India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Haduh pala lai phongot ki briew kentope ki kentai ki kena kila yap hadin ba kiling sen sipai ka Pakistan kila penhap haduh prateli ki bom LS6 hakashnang matre dara kabadon hatira bali jong ka jala Khyber Pakhtunkhwa hangne kasngi nengkong barok ki bayap ki de ki riu ba kilat pathai kubor kathan kila yathu utbada ki phongot ki briew kilangat ha ka jing mansau ha ka ne ka jingjia henry ka jinglong jingman kampala along ka basai tikna Kidor bat ki video ki bapan kelumar jengmod halor kate ke jaka ki pen iya ki mediap kenthop ki mediap jong ki khna ki balathia lingkar habun jaka ki kenhun ai jing yarap ki le banwat ki mediap ha ki yeng ki balatwa bat ka bala penmi ya ka jing sir ba ka jing yap kala banang ki shu kila don bun ba ki jing ja khandral eno ha ki por baladap ha Khyber Pakhtunkhwa ha ka bala yathu ba ki bun ki ru ba ki bayap ha ka basdang jong une usnam ha ubnai jalliu beladap ka Amnesty International kala ong ba ki jingthombor ki baye petengling ba ki drone ha Khyber Pakhtunkhwa ka pen iya ka jingbom khen snap iya ka jingim jong ki ru ba ha Pakistan ki bor sarkar ka Pakistan kim shamla ban shimkhia ban yadai ka jingim briew bat ka jingdon jingim jong ki ru ba ha Khyber Pakhtunkhwa ki barang ye peteng ban ngat ha ka jingsha thombor ling ba ki drone ong Deputy Regional Director na ka benta ka South Asia ha Amnesty International Katkum ka jingyo jingken da ki pulet jong ka Khyber Pakhtunkhwa kilai don Haduh nres pa santli ki jingjia thombol eno tang hapring ukala lingkot bat unailar menta usnam hakaba om dunai ka thispa lai phuprangut ki rup ba bat nyop khandai ngut ki pulet ka Pakistan kila sha paniam tang ha ubnai nailar la yo jingtep ba ki don Haduh thispa ar khandai tli ki jingjia kenthop ka jingsha paniap jong ken rungut ki sipai Pakistan bat ki bor pahara jong ka Federal Constabulary Hadin ka operation sendur kala penjot penprai ki khandai teli ki ketem jong ki leno ki bahe akaleng ka Pakistan bat ha ki benta ka Kashmir balasan shada ka Pakistan ki seng leno akum ka JA Muhammad bat ka Hizbul Mujahidan ki lasdang ban seng ki ketem thamai hapo Khyber ne Pakhtunkhwa hajan ka khaput bat ka Afghanistan